Hakabani kong do nga sode ban mi syakmat ban pensyai ya ki kat tu kat ni ki bami kajing kento halor jong aku memeli bar khamtam kumuwei na prengki amli jong ka party VPP. Halo menika jengkeli. Kamdai sitio ini por. Kani belade nadu mensyam senam. Apo mi keren ya kanika subject MDC. Markim ju keren ya ka Jaya Moprem Mokhar Panthor. Kim ju keren. Kablong very suspicious. Nringang long. Yaki da basai bapet when it comes to an issue of MDC ticket apo Jaya Moprem Mokhar Panthor ngangan tuklar bet. Ngantuklar bet nam tak kejing ba nambar kejing anglut kejong ha kalong ba ngidei ban petikna ban yo kejing jo kamele wadai Mr. A Mr. B lalu tau Mr. A Mr. B udah menyalek persya engah dia muju job ru compare tambah kadai ke kabu jopra jongi kumuga kumu mali keren with confident na tadau kani kamdei ke barang syuk mi mata kani ngadap keren naruki senam balik bar kebaar ngadap keren ru ka pratrik Oktober arjar pulai manadap keren ru ka santrik November arjar pulai habri gini keju dia kadai ke failure kadai nak ka party bukan sting ka poi par hadu mentakin tinre when it comes to a politics hi ka it matter it relate with the timing kalau pada setiap kalau pada simana kalau pada season kalau pada urusan menit shopan stop ke campaign election dan isi menit shopan tap ka vote ru that it matter a lot with timing. Pi ban ong bat penpat penpra yala ka jong ka party ka ba ngada ban penpau hakipor ki ba shwa ban ru ngana ong ba ngala rai ha ka ban jet ini ka party na martang ka kerteng ka jong karu kan no ka jing sautiang ka ba pen sisai ka man siam bar ngala ong hiru ba ngako ban lek sya ka party ngako ban jet ka party ka ba nganom kwa ban mishu tinre klep hayeng asem la ka songkha soman la ka de ka banta san perthai sanyima wala dang ong banga kwa ban rung sak party ka banom kwa ban mishu kamut banom don shu ki karum karam ki dom don shu kita ki jingis tu bakla kana ni ki je pher jemut ki de bandon kini ki part and parcel jong ka jingim bantai ban phrang ya ka jingim bantai ban phrang haga perkhat perdan haga teri kakta ti ban ong bangan pet no na party na ni ban penpat penpra kata kanom mi kata kumpata ke jingkeli namar ngiseng ya ka VVP hadin ba ka VVP kawan kadai ba hadin ba ki political parties kala fail haparo kilyang khamtam ya ka jala ka jingi kala hiar arsut ka blami kisngi ti delor tak nong rim ka banginom la shu ban afford lane ban nang pdiang ye ki ban don kum kini ki kerum karam ha ka jai pande ku jongi namar kini kilayat na kapor siya kapor tenre ka kuat pun kan mau lega semua komen pat ba kipai ba ngilahi kai ki bakumlo bakin iet ya kaseng VPP kabadai upra habang i ke jongki ngambis ni ngasotuna ngaso komen ngasoyo nong namar de mangi kibalahi kai ya kipai ba bakin iet ya ka VPP wala da ngai iba po comments section kidon sibun ba kijing kento kijing keno kijing kedokti persainga lengam suye namar hanga hingam nom sngo hiru ba kita ki bakrau kiban penrit men sim nga kiban penkut lat nga kiban penduk jengker menga le kini kinang ai ka men sim ka bandang te ba kunum nginang la banile ha ka ban penpoi syata ka thong ti banong ba ngatmu ban mi kata kanum don jengmut hendrai ka syong pada ka party ha pedeng gini kiki ka bangi keren kamut ba ngi isi ya ka party kamut bangi persya mut ba ngi don jeng temu snio ya ka party hendrai ngi persya na ka banta ka jengba ngi kwa ba ka iki ka balaja ko ba ka ktien ka ong ba ka iki ka jengja ka ja na ka banta ban pen ba
halor kata kesithi ke ba ngilada ban ai si ba arden but bangim tere pat bani kendu i general secretary ngaku at persyai kalong kumni kamdi bangim ko ai kendu i general secretary ti ade mulai persang ngisutu ba khamtam ka party khamtam general secretary budon borom MP jongi ibun kam hani collection klampep tinre hagajing phone markelian ya light away teka poidu pot ubangi ai par kani kesithi sai ba arden president barang ba chongka VP ngala pharu da ikon jonga bala ai khti jumpa arden kharwei stem miet haga sauturik baila receive hiru daladi kadi kani sithi te but adem la dap ai kani sithi da khti jung khon te kalalong ba ai hi manga te kalong ba arden ba soba ban simkhia barange scam da kalanti hi ka play ngin poi syakata ka jing su jumut tingala syu ien ba arden ni kata te henre la ya sau san riu nyo pra ni kham yo khti ni ai tingi yo patang ka singi pratrik ka bai phone biang ni Dr. Ricky yanga yong ba ngila syu teng ti kumno ngi bu kapor banyak kendo tong Dr. Ricky kamlong syu pi banyak kendo nama ka siti ngadap ai hai presiden kamut bangi kwa banyak kendo ya ka parti bro ko po jalam jing presiden badum brom nama ngi kendo bat pi padu kamdai ti issue tanga bat tang mangi bat pi ti halo ta kanong rim haka pratrik yong ba ka siti yu kata ka ba pi ai nga kamdot jiktip ye ti kani nga ong ba kani kat penpau ba ibarden lesi kala banlong ba ibat dia ta ka siti klam penpau dei ta kanong rim ba klam yo jiktip ti ngasngo long donbok ba kasi khandai tarik pat kasi kut jong kani ka siti ka bang ibu ikapor sa ka party kidon kidao baleng ibu ikapor ti negayo ya ka phone call nai barden nayo bane karen ti barden yong ba kapor kalong balingkot nang ta ka siti ka jerong plat sipo pitch but new to the points nang ta ki allegation ban ngem don por bane kendo ngem don poru ban puli ya ka tingong barden lada piong pat ba kadai ke allegation temur kelapan pau ba fila puli ten rei nga pensai bang ingong ba kamdon allegation ngakwa ban pensai kamtam kerpang ini kentian nakaliang jong spokesperson beton burung ilapan pau ba mangi nrungut ngipa ka party ban pan map pai ba so ba map ya kejing bakla jong spokesperson beton burung jong ka VP baila kumong ba mangi hanangi papan ma re gani ka subject ka phang kalong ka ba shai kadar ka phang kalong kumni ngan pulai kum ba kalong ngi kwa ba ka party kan slur ban pedang ya ka jing bakla ka bala pelong kat adu bahap ban poi uput ban mi ki kenrom kamdon kanu kentin ban pan ma pai ba bi kini gidong sipos la nyau tu lagi points ki bangi peni ya ta ki jing duna ya ta ki jing bakla joko party balami di kerum karam bat nadu basrang adu bakut kamdon ka kentien ban pha pan ma kat ya ka party ngade wei ngan pha pan ma kadai papi kom ki pai ba ka jaj pen riu pen dom pen bitar yang i ken rumut henrei ngas kwa pan shai khanang bangin yo khanang ba mapi kom ki pai ba pen so thu bat pen shai banong badai na kadao jong ka tiket bakidu yang arla kan top lang bangapan tiket ndengam ko pan kren diki ki gen sa pensai hi yala ka jong ko benta kraman sai kada rupai ba trenga ko pan kren pan kaliang jonga pai ba kamdon ke jing pan tiket na kaliang ke jonga ndek ka don pat ke jing terwa na kaliang jonga ya ka party house nam arjar arpulai ha ka bangidang pan kre ya ka election MDC arjar pusau ngimtip bakal election part kan extend bahkan penjelang part adu menta arpusan kata kadai haki hausnem joki arsnem ke balik hausnem arjar pulai kabanga terwai la de bali kapoi uput ma terwa ngakeli hapo ka SEC State Election Committee ngong barden president badon burong kumno kain uta ukertong ubaya nang ne na po ka constituency 19 jaw constituency hausnem arjar pulai kata ngakaren baulet sama lagi yang baru buat uang bangalayo kecipan scam nakaliang presiden jangka party nga sungsi bakalong takador bangala question na po ka SEC barakalong kumta ba aden subha stop namar bakani nganong pedang namakadai po constituency jonga
Bat kabaaru kalong ba hajo por nak priangi ke application hajo por pangin ong ba kiat akar teng jonga kanikan pensosi ketang ba kan pensluringa bangan tuklar ya kanika constituency nama kadai ka constituency ke jonga bat kaniru ngadap keren nadu kipor joki snem ki bralet no nadu arjar pulai balada kapoi kano ka je keren hapo ka constituency ka bangami khamat nak 17 not strong constituency habaya delang bat ka 19 ja constituency mokhar bat ka panthor ka jiao bat ka moprem nama kini ki tengku pat lai tli ki amali ngan tuklar bet lada kadon ke jumpa kala nak parti dikata ngadap keren lupa badai lor tak nongrim ngobadan da kalong ta tengah terwa ya kerteng lejong pibet na mokhar na pibet na jiao lenga kelampan ya tiket kata ka supan sengo nama kani ke demokrasi ngidon ka lalu ngidon ke jeng lalu pengin keren pengin perhat pengin penpau ke freedom of expression ti henry kalami kajing kento nai doktor nai vice president jongka VBP doktor Karachen yong ba ngikom ke parti mi hap ke dual pos henry kandang ong ngong kumnu piong pa kami hap ke dual pos lara kadai hanga piong dual pos henry ka por jimpa arden mensua dewan penduk no district council ke baar pat yelehi yang district council ke balai pat ke poyuput lembaga dual pos i resign naka MDC tengah orang barden nak kapor jong fi kalong kapor jong amlong kadi ke jing shisha kambut bang kentho bang isi ya pi barden so tu pai ba yin ngaku aban keren betang jing shisha namar ngait skam mala dia beri tak jing shisha ka ban pelai lut tiga baar pat kelawan pat sa jing keren ni spokesperson beron burom i Dr. Batskem yong ba em ngim ya ha kum ke parti namar ka office of kadi ka professor profit ngong em kanum dei ka office of profit haki balai office profit kan dei haka bam dei kenum dei tengok the moment ka bam fi pira yang nak parti banganya le nak way nak ini constituency lah mokhar ni jiao hadia beklarai yang lesi ngaruan rai ngam nom tere bandro tulok te bukan kelalong office profit show ti ini di banta ibang kuat penpau pai ba pai sakawi pan kuat pensyai kanang ban syai kedar ngam dei ubru bakhwan ban kuat lo pada mali pada DC pendup syai ketu bang patai fi matan gadika arja arpulai namar ni benut pelat ya kani kejing kersan jong pai ba nyem kuat panlat no nakti ni kuat ba dada kalong kalenti le si shubu ngiyo ban sensyara po ka district council hati por perkhat awan tak je perkhat kaumut ba namar ngi meta ko hapo MLA gilong po opposition tin po ruling mati kalong bedi ngin bat sa MDC tin re bangi show opposition te kawan te jing terwa kanya nga ngong bangin peti kana namar hatai mdon anti defection lo ngila bani kenti ka bamon dia lor tak nong rem ko ban syai susu kani ka city ka bangal ai si president buron burom jong ka VPP ba arden mala pasamot halor ka recommendation jong kini ki kertong MDC na po 19 Jiao constituency kidon samot but way na po ka 18 Mokhar Panthor constituency but halor di city kanong pulilog dengan squad penpau ngakan tu ya ke parti bahkan soba bandale bria kena menyo ban sei ya ta ki kertong ki bakensai bar ki bapiang tam namar ngam kwa banginyo iki kertong ki job henry kim scam pa kanong rim ngam kwa banginyo yu kertong ba scam kanong rim henry job namar baroar kadi banong kum ka pisa ka baroar naka arliang pisa kadi banong baba tibang ada perken mau wi kentien baka jengit kram ka kam kalong bayap baka kam ru kram ka jengit kalong bayap ti ini kentien ngangit scam kan ai jing sai shapi ki pai pa to kublish bon ngaku an persyai kana bo pai ba ka constituency kham tam ki members ki bradu thia do dem ki nong kershan ki jonga ki bran po constituency bran sabar constituency bar ka jalaru pro kui mar ka dikari kam policy matter ka bala decide lemba ka party ti ha ko bedi bakani nga so burong ya ka party ru abakala ai da ka jingtho sangi ki amali bagi dia ban plat pai ba dia ban sampai ba ya ka scheme kublish bon kani gede ka transparency ka ba people pau bat kaniru nga kubur te henry kubo syukar no aku percaya ro dita hak bai sim bagani ka rai ru ban le kani ka bantaru klamia rai lang hak bangar ku buai na prengki SEC member ngam rejective nga syu ta city re nga preng nga burom bar nga ko ya ka SEC ya je priak jongka henry tambah ku apa kenum atatin
Nganu penokam baklai ka skim, ngan penokam hok kumangar keluar pa ba. Nadu ka por ma job MDC, adu ka por ma job MLA. Ti ban aku an pau ban syai kedar, kini ki skim bro arteli. Jong u arpulai arpsau, kabadai arkulur san pulak, baru arpusau arpusan ru arkulur san pulak. Kini baru nganang dep ban pa syapo ka government house hau panai. Hagatarik ke bakharsan tarik November arja arpsau, bat khat new tarik November arja arpsau. Baru arteli kidang let syapo government bat manta nganang up ya ka approval. Bat dah kelawan ngan sale la ka jong kamram ka bandai balik. Banya syai lang boro halor ke ege ba philakli kadai ke jing shisha hoi ngam shibla manjur balai kadau ko jima manjur kalong ba kim shibla sim ya ke ege jing ai jimut ke juma kadai ngaku apan pensno lang ha ka bedai ru bat ka bat ki kertong MDC bat kertong jong MP tengah ko apan pau ha ki artli kertong jong kini ki artli ngaku apan pau ban syai iko apa ka clear concept ka clear policy namar ingit baka party ka yeng hata ka clean politics ka yeng hata ka nong rimplay ka yeng ha ban penduk no favoritism nepotism ka yeng ru ban penduk no ya ta ka high level attitude ka jing le don bor ka jing sensar don bor nga yeng halor ta ka nong rim biru but ha ti por ngarang ya keren po party namang ngara sui kensan sendet hapo ka video lembaga state election committee balarai ya Dr. Ricky AJ Singkon iblolong MP jong Shalong parliamentary menta kani ngakwa kamtam ki family members jong Dr. Ricky jong Dr. Dr. Ricky AJ Singkon kinum sngomong henry kani gijing sisa ka banga keren ngong hasoban pelat ya kita ki kertong belum kon application shwa ningkong umarwan de ki spa di hajar henry genle ka proper selection kabar pat awang ikot yaki pat ngin khot langken khamu sutu Mr. E udon ke jing thumu bale MP udon ke jing thumu ke ka motive ke jumu ke objective bau let bat ada job ru ke bon pendep kita ke jing thumu ke ba kwa ban warai ka true transparency jong jong party te kaniru ngalapan pau persya pada ka singi ba declare ngakendit na po ka video ngai hang tu i nga phone no ya i vice president badam bro i badairu i chairman jong kasi election committee nga keren i Dr. Karachen nga keren i ngong sa kalong bamla banlong kumno ngaru way na preng jong ki member jong CEC ru jong SEC ru ngam objective e tamang compare kamile phada banrai Dr. Ricky kumubrio long baba ilong bobiang deu brio play deu brio bela pakitin jong play tangba ngati ka mansim ka muhun nganong pat mi lada ka mansim ka kanto ngati ka nunu ko por bangan mi ngan sami bangan sakren ya kani ka benta ka banelap i Dr. Ricky nei pa ba ka family members jong Dr. AJ Singkon ki saki ngana tresi to berkat ba ka party baro ki brai babun jong tu snem ubang ilet na ka benta ka campaign MP ngatrai pimnum klet ki pa ba ki saki ngam simdon ke jing thut andre dia mala pediang ka mansim ngalahun bang alalit sakmat nri ngalingo pa kami menta taba compare ngasotrat ba kami mga yo pat pensai so pa ba kana man yo ka jing sai kana man dup sai su pa ba ka jing thut ke jong ha bre ke MDC ru kawan ke ju ngadap pan keren ngadap pan ai jingmut ha SEC ngadap ai jingmut nambah messages ngadap ngong kam tam ba party kam khot application nginum la ban bu ya kalas dit tinamar ka daw ki brio kita ki brio ki badon kata ka jing long interest ban apply ya ki tiket balengim sei ya ki kertong na baro ko gare kasi jantia khnam ba ki pai ba ala ki jong constituency kini opan si benta hayo hat haji khawai ha ka jing soba ha ka jing ya ha ka yap ka im halanti singking ha surok la po kali ba ki song ngiyo ba ne kren yo ba ne kali pertho oi ba khambiang Mr. E no Mr. B kani pa kanyarap state election committee namar ba ki babun ki de ki professor baron brom ki baron po state election committee ngam ngai pa ki professor ki let ban sahaban ki let ban samit ban long ki observer sapo Janta Hills sapo West Casil sapo Riboy district ngam ngai haswa ban le selection jong candidate bakin let ban long ki observer kini samit timar tadaw
kinwara apo kami ngin ya keren kumno kanya ba ngaru uwe na pedeng ki member jong si isi gamyo ban simata ban ya selok ban ya keren ban ya peliu jumut jadi lo ta kanong rim beling ai kini jumut kalong ban ai ta jing sulong try ya ki pai ba na marka de ka party kasur jong upai ba long try ai ki jing long try ya ki bar kham tam bakin don ka ta jing sulong kit clear kindon ka ta jing i de party kham tam ngilai i na ke MLA bar ke MP ngilai i ba 80% ki brio ki pai ba jong kari kasi jantiak la ai ki jing shania hau pra kamu bring at atien shu iki hoi ban ong pai ba sei candidate ka bangla panlong le pai ba par ken ya keren ken ngin yo smoking ka sur ju pai ba bu khambiang uta ti kan ni ka de ka simple thought ka jonga te de lo tanong ri ma ai ni jemut de ka party kam priang naman ngalong marui ha ka majority nga sha sokom be te compare upai ba angin un su thu ba ka ni ka jing ya pher jemut kam de pen pai pen pra rei ka de ban tei pat ba ban pen ba pat da bagi priang ya ki jing duna bar ki jing pakla klami kita kejing keno bang ayai lai kadai kejing sha ngamdon ani ban prem ki we kadon kadau habang ayai lai nomor ke state expert committee kelapan kapur bakala kut kalajan kut stang arsi ngalingo unum ta party ka klam khot meeting nam ta banyak keren banyak discuss halor ka state reception policy ke ka baka party ka perkhat ban ai jimut syaka state expert committee tengah kali ni Dr. RP ngong bakalong kumno pia perkhat kumno ki ong ba Dr. RPC ong ba kalarung ha ko bede bar ka academic reservation tengah kali pat di Dr. Ricky kum general secretary yong ba kani ka rumla panrung tengong kani ka dong kam man khot kerki no meeting namar nga sanut nga par sanut namar adu ka por jong khanam adu ka por ngolong marway po ka state government nga ra ini ki issue kam de ya pen bar ka jingdon rekat bar ka ruling nga kami osuki nang kami ya pen pat watam madon ka ruling ru ban kren wala ka di marway yani ka issue jong ka state reservation policy habang lai karen la khot ka meeting bar po ka meeting la permit badai tang ka job reservation on demographic population tengok kalau mulak belum sih kadon ke academic sih kadon ke roster kiong ingin saya keren ngong lanung ini keren nang lawan ka bor lanung ini mana ka bor tengah na ong hiru ko ikan tien ne yo dei bang na hapan rung no spo garawils na kata di ko ikan tien ka bang keren haba shit apa sai nga keren biang manta mangalap keren po ka CC apo ka SEC tede lor ta nong rim ka banga ngarang keren iki ngona kalong ni kadur ngan hap ya na kajong mga numla bang bitri lani ban set kala yo pai ba tirle ka phala par kalong ayo ka jingkren ka jingpen pai nien ka jingpen pai kitin na kalyang jo Dr. Barskem na ko burom bari Dr. Karachen da ba burom iki brongut ki ong babarit ni kami osngo ba pen kren ni ka karmik aba pirung sipo ka VPP pai ba sa bishar mapi ngam kwa ban kentho nga khamdon hi ban kentho ni kwa taman pensai tadi lor tanong rim ayat nakajong barka jing nilet ai ka views ka jonga ka jing ai jembur ka jonga sipo ka state expert committee kide halor ki issue ki bangla yang buros kata de ka job reservation kumba ka party kala ai ka baar pat kumno ban weng no ban pen bandon no na ka separate policy jongka academic namar kumba kalong menta kalong ka jing tu nong ka bakraw khamtam ki khon samla jongi ka bakla nang kiyo man kasi ada kadang ne kani ka 40 kandor ke jingma ka bakraw namar ki khasi ki buyo ki percentage kanai pho kanai percent kim yo bani pulia ka karmik dekat baki wei pat ki parlok ni ki wei jak bendeu sau pusan klayo bani ban pulia bat bon sien ru na ka sau pho nyimla ban pandap lut kimla ban pandap lut bat kitu bla let ru ban pulia ru sistem nanti kon paino ti kalong ka jingdu nong omtang ka jak bendeu ande kalong ka jingdu nong ya ka jelahi brokui bar ka wei ka subject ka bangalet ban tersat lang hari jing ai jumut ka de ka creamy ban non creamy lalong no kuma shu ai jemut ki khun ki babet babiang bat ki khun ki baduna te kaniru atrai ka party kanum sngo mong bangali ban ai jemut na kajong namar kanir badi malara apo ka assembly bara juga por ngangek ban penken mau baka party VP nadu baka mi nadu ka MLA nadu ka MP ka job ru na ki non creamy layers kamut na ki brio ki ba khamduna ha ka yo kot bane compare bar ki wei pat ti ini ibang kuat pensai nga try pisutu balay nga haban ya nakajong jing sha kuboy mali ngamla banyak lai nga banyak lengba kani ka rules of procedure
and conduct of business in the Meghalaya Legislative Assembly. Nakaliang assembly, kalapan, yaki item balabu kapor, bangiban ay sa po assembly, kanam kini on pengkre, bangi on syamata assembly, but dakini ki juru ki mga Sean Pass po assembly, ngala paru sa party kanam la banong klamtip. Kumansu ay nuksa kaway ka question kabang lada pan bu Henry ngalayo ningkong du jing siya po assembly man kren Henry ka party par ka ong wanong kren ha ka bade ki issue ka ba i honorable member na po mulai halo ka jing siya kanyat halo ka jing siya tan ha ki police ha ki por ba ki ya ka lokay yuta Henry ka party ko wanong kren tinga kong ka party nga kap kren tikum nokin ong baki bangaya lat ani banga baki kramtip lada ka dai baki kramtip nga try kinum yo jing tip kinum khangru inga man kren ya kan ya po assembly tika bar ha ka bide but ki private members bill ha bide ki private resolution hoy ngalapa sa party hindi ngakran pat ai pat kimat ki bangnya kren kumno namang rado na pre ki pen kre ngahapan research bar kumba pitip bah malaki session ngiju penpau ya ta ki bamhun namar artli ki session ngiyo aksisnem but kajing yo jeng session kolong balingkot pa tinggi apa ni le humok kala kijong ibenta mar khamtam ngaru ngami na constituency kumbameli hoi ngadi ubrio jongka party nga kwa ba shibun ki ga ma kwa ro ban kren ngadi subject jongka constituency ri subject jongka state hoi don ka por ka ma ban ya la na ka party namar gede kijing lingkot jongka por ka pen longengi bang hapan mare ban be timing namar rangin yo pat ngidu no pat nalor batam artli haga sisnem artli session sisnem ngiyo ban kren kalau kajing tu nong ko bakrau nrei ngangis ka baka party kam dei bakan bu kano no kajing khonyo lani kata kajing sanut namar ngawan ra ki issue ki ban pen kiu ya chapan riu ki ban pen kiu ru ya ka party nrei ha kajing bamisim bata kajing baptip ko jongpi nganum la ban ong nganum priang namar nakalian ka assembly ya ka private members bill ya ka private resolution lada ban phalut chabaro ki MLA jong ka assembly pat kumju ki MLA jong upra jong ka VPP komut ba CTO lani sausi shawmine kren kira tip tidak ada kidor kiki kira ban keli na lani ki ko ban sibentar ki pen kre ala ki jong ki benta tin le ya ki bamla ban sibentar ki jong ki tinga mong ye tin le ko om ban pen kesan le ban pen pau ye ini kana mo pi kong pai ba pen shai hoi ha ko bidei ban ka benta ban penya serim ya ka jingle ka jonga ha por ka bang don bar ka khanam ban manta VP kadi kadi kanya politics na ba kitip baro ki brio kitip khamba ki brio bre constituency bar bade ke jala bro koi bar ti por ka ai jingmut bona ki social po ki social media po ki comment section kla jingmut ba barit mino no khanam amar ngi i ba ka thong ka joki ki taman penthut ipi hande ka sulong phala ban yo biang yani ke jingkeli hande ka por tian regam super ngaswa pen pau tang ni koi bakadon ka daw baka nongre ma bangami na ka khnam hagi ki por but ngarung ru sik piru halor ka daw but halor ka nongre takata ko at percaya lo ni ka benta masuk kuben sipon ru bangayo ban percaya so pai ba kamtam ki bi ki bathoin ki bangyo sngo kuleng barit phile persya kumni ka party hatu lasai pendu no yak jonong emali re ko pen pau se sien bakani ke jingle persya kamdei ban pen tron ya ka party re ban tei pa ka party namang ada pen pau bagi don ki jing bakla bami ki jing kurum karam bagi ko ka party taman supriang ban ngir mi kloy ban ma ban klet ban ya trei biang re ko pen kemau ani ka por ba ki jingong bakajing long emali wanam don jingki khuslai eru yang namar ka an kalong ko basai ka distang gitu ki defect ki bamino na ka party ken sha mat kerteng henry ka basa manta ngai ya jing start jo ka party la da piong banga long anti party pila ban suspend nga bat pila ru ban be no na kaseng henry ka long tang kata hi pai ba gitu ki bakhi jemur gitu ki bakhi khuslai kinum dei ban sung atatin halo ta ka banta tengah kuat ban kan basai ba ngahi ko mga la penpau ba ko mga kuat ban rung sa party ka bang kuat ban misu kanum don ka jingkeli ya ka bangan mi ani man pet no pat na ka party hadu bata
scam bang anang ya scam hiru. Hak jingdon jonga ka ba solong phala ngasutunan ya ka ban yo pen kan mau. Hak jingdon jonga ba ke MDA men suaru ko mga panpau ba di halor kimat. Ke jingdong kam jong ka jap meli umdei namta ka syuki ke jonga. Ti ba pentip saya kedar kam don ke ka bangan yo tam wat tang siting karu adi ke jingdon ba government. Di halor ta kanong rip masungu ublay la penong kami nga. Bangan no ban state claim. Habre ki issue jong state reservation policy nga penki kum tu. Ndai baro ki ong biet mata baro ikaren lut kabar para break each relaxation ha bang boycott ya ka 50th anniversary ke jing rakhi san post nam katuru layo ai khun samla jong ke jela mde ta constituency mde ta ni pateng mata ndai giban sawan bar ka balai ngawara da kapil wara pre ke persha bejubor jong seng balang bajong ki noilam joki nyam khasi jaintia george forum ka bang ane tu ipi ka sarkar ka kham sangam ndai ka bill ka bawara ban peniap ikaan hamara ka bil hendai ka ba nga songo yu blai bola pulong nga bola penkalong nga tangku sembai bad dak tu ka bil hendai ka ba ngawara ma dak tu ka bil kila kentat hendai hardin lai banai ki sim pad dak tu ka bil ki peniap pad ikaan te de mata daw ka penpau ba ngamdon jio nong ye hendai ka yo pen yo nong pat ya ka japan di college bot